kanong mikmat ka 16 East Shillong constituency kabla enoi ka jinglon khot hapo ka yeng dorbar thawan ka jala ka Dr. Mazil Amprin Lingdo ban lej penyeso yalide sha ka National People Party kalapan pau bakala jet ban penyeso sha ka party NPP ka dei ne ki daw bakala I ya ka jet li ki noilam ka party bat kumju ru iki kambak sarkar Meghalaya Democratic Alliance kalale hakpo ka jelam ka NPP habai kerembat kilap thai kebor ka Dr. Amprin kalapan pau baka burom ya ka jet li hapadeng ki noilam ka party NPP bat kamkwa bani I baki party kinya pai ya para hapo ka yeng Sam Lajong. Kabaningkong kamdan ka infighting. Kadan ka jingya tali padang kinong yalam. Kaway ka banga burom pala. Bat ngam kwa aruban UI. Baki party ki yapat ki yapya hapo ka Sam Lajong. Kata ka di ka way ka number 1 agenda jong nga ka banga UI hakini. Kabaan. Kilale shibun ki kam ki banyarap ya ki longying ki baper ki baper. Judon mo kita ki sarkar ki ba ai kita ki scheme ki ba kat kini ki ba PE macam pi ngi hason ngim juyo ti ka fokus na mentang iyo ka fokus ki bai paki parti ki benar lang ka ni sarkar yang bam de ban ai ki tarai mo piken kata ka focus 1 focus 2 prime Meghalaya to ang pisi start up Meghalaya ki bobunti ki kun samla ki balala man sang bilagi jom ki kampo babon ba ki samla jungi ki blayo iki kam ki berit kate ka IT park hangte ki babon ki kam ki bangilale ka major achievement ka banga UI banga hi ka long bang hapdeng kata ka huri hura hapdeng kata ka challenge jong ka jingpang khlam ka bashir khai ba kani ka sarkar at least ka lala pan survive 5 years ngi paranong yale election day UI baka doon kataka survival of the NPP. Tila dangila lele banya tayle kailang yata let's see kan kamba. Nga persyang kamay. Nga nam don party to ban len. Nga sim te gaway ni gitay na bank, gitay na drone. The drop down menu. What is the drop down menu? I have to select and I have selected NPP without any regret. Compare nga simet nga kwa man le ayute. Nga UI ba marway nga mga ban poison siya lada nga yay siyong marway lada nga yay perkatang ya kijing dawa kijing dong kamjong nga simen klam da pet lang ya kata kijing ya tali kamot ngim poison siya kasur ka ba tali barabotan di kasur ka ba ya tali tinga nga ang compare namar haswa jong kijing don jong nga hakani ka pati balingawan siya kani ka pati nga pan leki babor ki parties ki bakat ya ndri baling akwa banwan siya kani ka party kabaning kong kani ka party ka balong try ha ka jala ka jungite ka NPP hato kani ka party nang way kamday ka party nang way badladang idang ya pya jag penriu nalor ka taru ngam karaiting ini posino ngoong ikino basdang simet nga laban le ayu marway ngidon kam banitali ngaklet no ya kita kijing lat kijing bakla kapati jong no kabang bakla ang fiya nga don si kapati yala diru ki don ki jing bakla ki jong nga don kita ki issues ki badon rei balay ladang ya tali hato nginya persyang kalong ka bakla takadang wawan hang ni menta kaklet no ya kay kabang kakwa simet ngan pen bani penteli nam takari batajat